ini kong ngai ngu yo play nam ta kan ngi ke pa saat ke barang ke pa internet te ngaladap sau ko wis nam kam ta da ka jingai ke jong u bat ni kong ngai ku play ya i mai ba di ba do leng ba jong phi yo shibon ka jing kemen man lau snam tu play nang yo ban ku ye phi lang baro te kom ba utrai ulabu yang ana do ka shitarik bangan kurku ye ki Priu ki babon kat ki bangala ban kurku iki te hakani ka step utrai ulo awenga ba man sabu ka jing kurku na ka banta ka jongkha hakani ka sngi te ngan yo ban duai menta te ai ba ni ka jing duai paro ka bang duai kan long ka ba uble un pediang singo bah bat koi pa ko ba ka bangala bu hak ma jong uble kan long hi ta ba uble ulah te tu ni le lah ma jing duai try ba chunga wan man ai ngu ye me ble pa chungi pa habding wan ka jing ba ha ba ka jing ai ba ka jing snake ka jom me kai ko pa ba chunga ka tap yang ka chakri ka jom me kai ko pa ba chunga na shisha kai ko pa ba chunga me la bo ye nga atrai ka pangan duai kerpang na ka benta ki brio kai ko pa ba chunga ba la duai atrai ka da ka men sim baro ba da ka do no baro kai ko pa ba chunga ba nga atrai ka wei pa ka wei ka jing duai atrai ka ba nga yo atrai ka ban duai na ka benta ki ba bon kai ko pa ba chunga ki men sim ki ba kordor nga atrai kra baro kilong ho bat aman ken ko pa bi chunga ba ka shakri ka jome atrai kra kom ba me mela ong atrai kna ba me himen bo ha ka shintur ka jong ka ken ko pa bi chunga ka jingkur khu ki jome ken ko pa bi chunga ki ba men yo ban kur khu ka shakri ka jome ha ka sngi ken ko pa bi chunga ba ka sngi ka lo ka sngi ka ba kra ka ba kentang ka sngi ka ban sa jing ken mau ka jing em ka jong ka ba ki ai baro on bo ha ka jing sa jing ken mau mat jome ken ko pa bi chunga ba hakmat ka shakri ka jome ba hakmat ki ki kon ki jome ki bai don hang ne ban sakhi atrai kana bi kan sngi kha ka shakri ka jome langi don kum ne tang san ngot atrai kana renga nget upai beneng atrai kana wile kemen ba ka shakri ka jome ha ka ka bor ken ko pa bi chunga kum tang ada wan atrai kana ban kurkhu ye ka da ka kerteng ka ba khot ka jome ken ko pa bi chunga ning kong nga pa na me atrai kana ye ka do not atrai kana ka bangan la ban shakri ye me da ka jing kemen ken ko pa bi chunga ngan la ban shakri kham bha ye me ken ko pa bi chunga kum ba mela pan kentang yang ana menta kan ka patang ben riu ka ba menta ken ko pa bi chunga kum ta atrai kana ada IT yala de mat ban men sim hakmat jome ken ko pa bi chunga ka shakri ka jome ka don hang ne atrai kana to pendan kam yang khat ba me mon ken ko pa bi chunga ba ngawan man ai ka burom sheme ken ko pa bi chunga ma kurkhu no ye ka da ka kerteng ka ba khoi ka jome ken ko pa bi chunga ka shakri ka jome atrai kana kan long ku musin tiu atrai kana ba pho atrai kana man la ka por man la ka khlimat atrai kana ba ki jing iu bi atrai kana kin long na ka bara bor ken ko pa ba chunga kan long kum ka wa do ken ko pa ba chunga ka ba yai to atrai kana klam na phai den no ken ko pa ba chunga lawan ki jing wet ki jing ki jing yale atrai kana ka shakri ka jome kan yat ken ko pa ba chunga ha ka jing daring khat ka jome ken ko pa ba chunga bat kan long kum kal air ka ba jai ken ko pa ba chunga ka ba ka jing bitar baro atrai kana kan phat cha jungai ba han rai ka jing jai ka jome ken ko pa ba chunga kan long ha ka shakri ka jome ken ko pa ba chunga bat nga duwai atrai kana ba ka shakri ka jome atrai kana kan long kum kan ka mariang ka ba mela thau itan nat ken ko pa ba chunga ka jing jer ngam jang ki phlang atrai kana kan ye long bara bora ka shakri ka jome ken ko pa ba chunga ka jing samla sa kan long ken ko pa ba chunga bangan yo ban shakri ye me ken ko pa ba chunga namar atrai kana lada ka jing teman kan wan atrai kana ka jing shakri atrai kana kan nang hiar ken ko pa ba chunga hare la ka shakri ka jome kan samla sa atrai kana ka shakri ka jome atrai kana kan nang pen kewe ka jing shakri ka jong ka ken ko pa ba chunga na ka wei ka por ken ko pa ba chunga badan don atrai kana ka wei ka por ka bangan klat ban shakri ye me ken ko pa ba chunga haka sngi ka bangam la sho ban shakri ye me atrai kana haka sngi ka bangam la sho ban duwai haka sngi ka bangam la sho ban puli bible ken ko pa ba chunga haka ta ka sngi ka ba kot no yang abangan em ngan sa ha ni ka perthai ken ko pa ba chunga na bangan nam em la no ai haka ni ka perthai ken ko pa ba chunga harengan em na ka banta ka kerteng ka ba khoi ka jome ken ko pa ngai ka buram sheme ken ko pa ba chunga ba me long blai ba ba ken ko pa ba chunga ka jing start ka jing mayan ka jome ken ko pa ba chunga bangan la ba ya lam yo pai lam jome ken ko pa ba chunga shaka hima ka jome ken ko pa ba chunga ba ka shisha ken ko pa ba chunga kino ki ba ka shakri ka jome ken yo kan kurkhu atrai kana kan long bala kurkhu ye kita ken ko pa ba chunga bat kino atrai kana ki ba pen mong ye ka ken ko pa ba chunga
laka syakri ka jome ka nom tim han rai lase kita ki kam ki jong ki gen long ki jing tim ken ko pa ba e chunga han rai ha ka sngi ka ba kin kon non pan ma atrai kanan ai ba ka jing tim kan phai no na ki ken ko pa ba e chunga ban non pin kala pa ni ka jing tim sha ka jing kar khu ken ko pa ba e chunga ngaduai atrai kra ba breu ban wan ha ka jing em ka jonga ken ko pa ba e chunga on dai kum ka donor ka jonga ken ko pa ba e chunga o ban trang ban i je me ken ko pa ba e chunga ban nam pen vet ban pen thot ye ka syakri ka jonga syakri ka jome ken ko pa ba e chunga bada shisha ken ko pa ba e chunga on nam bo kan don ai ru em ken ko pa ba e chunga hakmat ka syakri ka jome harai ki kan don baro ki bangan bo atrai kana da ka jing keman atrai kro no pediang atrai kana ya ki ai ki bangan bo hakmat jong u ken ko pa ba e chunga o da shisha ken ko pa ba e chunga ngawan man duai ken ko pa ba e chunga mi i ken ko pa ba e chunga hakari ka jing syakri ka jome hapo jong ka ministry atrai kana mi i atrai kana jing don kam ki ba bon atrai kana ban hadu menta atrai kana tang shi phau ko om padan atrai kana ki ba kursiani ka ministry ken ko pa ba e chunga bada shisha ken ko pa ba e chunga mi i ka no ngadan hapeng ka jing kuslai ha banga sa i wai atrai kana kam long ka ba de yu blai jong awan sa ha ka ka yi wai hi renga nget atrai kana ba ka yin ka bangin yo ban syakri me atrai kana men sai atrai kana om tang shi spa om tang ar spa de ki phau hajar men sai atrai kana kinong kursiani ka kam ka ba khoi ka jome ken ko pa ba e chunga ba ka syakri ka jome kan yo ban tre ka jing shirhem atrai kana ya ka kam ka ba khoi ka jome ken ko pa ba e chunga bangara wan man yate ku laru atrai kana banganam leka ya ka pisa ka jome ken ko pa ba e chunga harangan pentelon atrai kana ka kam ka jome man sai shi bon ki syakri ka jome atrai kana ki ban penyang ya ka kenro atrai kana jong ka jing duai atrai kana ban pen kelam ya ki kot jong setan ken ko pa ba e chunga bat kan ka ri khasi ka jong ni atrai kana kan long bala kur khu lang ba ka New Jerusalem ministry ken ko pa ba e chunga try ba e chunga nga ai lot ka burong cheme ken ko pa ba e chunga ngayos ngawi ka jing daring kat ka jome ngayos ngawi ka jing pensle ka jome ngote pa medan hapleng jong ni ken ko pa ba e chunga ha kan ka kelamat ka ba menta ken ko pa ba e chunga ngai ngo ken ko pa ba e chunga o ngai lot ka burong cheme ken ko pa ba e chunga ka syakri ka jome ka long ka ba kot ka ba khia atrai kana nado ka men sem ka mat ba ka jing em atrai kana nado unyo kle jong ka atrai kana ulong ba khia nado ka sne do jong ka long ka ba khia nadong sa dong atrai kana ngan long ka ba kot ka ba khia bat ka burong baro kan lan cheme atrai kana bangada kur kui kini ki balewan ringkat ba ka syakri ka jome ka ba jupan kman atrai kana kini ki jupan kman ka syakri ka jome men ai ki atrai kana bon syak na ka ba men ai ka syakri ka jome haki ken ko pa ba e chunga da kur kui ki ken ko pa ba e chunga da pendap ye ki da jing pendap play ka jome ken ko pa ba e chunga bat baro ki balaw vision na atrai kana hakani ka sini long bala kur kui ki baro atrai kana da ka jing kur ku play ka jome ken ko pa ba e chunga shinti ye ki atrai kana kur kui ki atrai kana pen yare ka hima ka jome lang ba ka syakri ka jome ken ko pa ba e chunga kur kui ka New Jerusalem ministry atrai kana kur kui paro ki ma jupe ko YouTube channel atrai kana ya ka jing hikai ka ba ka syakri ka jome ko yo ban hikai na ko ka bor ko